ngi kerben benginget ken bapinai kapor ke jongpi syashkor ke tim ke jonglei but pinyo sibun ba ke jing hikai ba ke jing sa nak tim ke jonglei ke trai ro unyo ban le kampla ke jim jepi ngini yo ban ya dwai ro nam ta jongpi andala dap pa di ban sam tim jonglei in sai dwai nam ta ki bapang ke bichitam ya sha lam ngi badi aplang ke bang yo ban ba me ke tim ke jonglei but hakade kapor ang ko ban hikai no nak tim ke jonglei ke jing hikai man ta ka you kan kham jrong ken diat anget pem ya kerke mo san videt la dap tang san minit ngan hikai maka juang bi kata man kopor ba tang san minit namar ka sutu ka jinglong brio jing hilakam tala tang suang jerong ngam ka bang malalong boring lupa dia dam dei na maka psychology ka jingmut cepat khat jingi ki jing ki brio hi ab tang suang jerong am ngila thaj jadi enta nga juang ngan nam hikai jerong ngadong ma wangan hikai tang san minit mate te san minit ke jonga ngala wanong lala banantat kan long kan no mo te filaji asngo na kapor ki jing hikai de ngamla ma ban nga persang hi ban penlingkot hanring ngasu benut pat namar beling kwa lut mangan ai lut ke badai kat kum ketien ke jumlai ti kini ke hikai ngala dap ai dan kat tu kat ni ki bible study bangla dap ai ya lese de na pedeng jong piru be dan bentah kata ke bible study ya piong ngala dap yo ini ke hikai te piong ngam tre so ban sngo ban snga piong han lek no kata ke song komon jong pi de lada piong pat namar bang kwa susu ban ai hikai hoi kidan ki bangla penthmai ro te nganget hakadika miet mo kan long ka jingker kui ngi bat ka jingi kai bangan hikai mentaka si ka dei sepang kata ka jingi pat ya prah mo balai ka jingi pat ya prah kat ni balai ka jingi pat ya prah kat ni lani kata ka jingi long ka we bat ngi pai ka bangi pet ya ka imlang salang lani ka yeng ka sam ada ngi pet ya ka mo ka jinglong ka jingem ka jingi baman la ka sngi ngi i badan sibun ba ka jingi pat ya prah pinda pet wat ha ka news ru pinda pet man la ka sngi pinlap bet ha ki khubor lani ki headline sang to mo ba ka buon ba lani kita ki kubor ke bede sipang ke jinge pat ya pra ha ka partai borok kowe ma pinda pet ha mo ha ka long yeng long samro ba buon ki yeng ki pat ya pra la bede nu kupa la bede na ka kme la bandai ro ni ki bahayeng bahasam la daya salang mo ha ka we ka compound si bahayeng ningkong tingi ni iet ba dekat dang ya ki por pin si i bet kandan bi ke jinge pat ya pra ba bam tre su ban ya kiu kan long kata karukom ke jinge pat ya pra ngi i ka long ke ba hakem lang ka salang ngala ban ong ka de ka we ka bas niu tam ka bala ban ong ka ba wanra ke jinge sun ka ba wanra ru ya kata ka ngala ban ong ka bam dan kata ka jinge i chu markel yang handri ba kebaikan sepang ke jing pat ya pra kawan pat sakwe ke kentien ru sepang ke jinglong ka we mo ka jinglong ka we beling ya pat ya pra nambar ngim kwa ban long kowe kata de kowe kadau ba beling iwan poi sa kata ka jing pat ya pra ka de bengim kwa ban long kowe bat kani ka jinglong kowe ka de jing sisa ka bor ka baklan ba hang ni ha po perthai ka de ka bor bangala ban ka ba ngala ban ka ba ka baklan mdan chu sakrewe pat ka bor halor jang kata ka bangala ban ha ka jinglong kowe bat hisin hi bingilong kowe ngila ban job sibon ba ke Hisian bingilong kowe ngila ban le sibon ki ke hari habaya pat ya praam ngimpoi su sya kata kathong lani sya kata kabenta ka ba ngila ban ong ban poi sya kata ka basiso sispa na ka sispa namar balai bamdan kata ka jingyelong kowe lara pipet wat haka jela ka jongiru lara temu ban le ke hari lada don no boong ba le persyak no ni kaliang lani le persyak no ni kaliang tadi yang tai kata ka jing temu ru kampoi su ban pendam bat ka syusa kut bet kum tu namar ba umdan ke jing stu jung mut bat umdan kata ka jing long kowe tengi stu ba ka jing long kowe am gede ke badan kampa ha ka jing em ke jingi we po we bre wat ha ubrio hangi la diru simet ngimdan ke jing long kowe bat marwe ro te wala hanga ka jing long marwe ro am ngamdan ke jing stu jung mut mo lara pikwa ban tinju ila dia kata ka bentar ne bat ngan ai pi kanuksa kandan ka por ka jing em jo pi piok la sai ke sngi am ngan le kumta Hande dalak poi la sai pilak kala jembut na te. Ma pim poi su benne. Nomor pim long kawai rata tang ma piru mo. Kamut kadan bi kata ka jing yasrut hapo jong pi haladi. Ba pim le e ke ba pi ong menen la sai pilak laktin no. Ting i ba ka jing long beriu ka jing am ngim dan ra kata ka jing long barang bakwa ban long kawai. Ti handai para bangi pai ka Bible pan. Ujisu udah keren sibun ba sepang kata ka jing long kawai. Nang ta de ha ka testament batmai upol ru keren sibun ba ki kentien ba de sepang ka jing long kawai. Nang ta dah ke testament ke berem ru pinap sibun pa ki kentien ki bakren sepang ke jinglong kowe
Namar bale ha ka jinglong ka wei am ko dan ka bor ka baklan ba ka bor ka bakrau ba ha ka ni ka jinglong ka wei. Jadi namar kata ha kum ka ni ka por ba ngikwa ban ai pi ka ni ka jing kai ka daw ko long ba ngik kala dei ka por yangi bengin long ka wei kum ki bangai. Namar kala dei ka por yangi kum ki bangai ha Jesus Christ bengin long ka wei. Namar haka jinget laong ba ki jinget haka pertai barok kawai ke badan. Mau ki dan sibun ba ki jat jinget. Mau sibun ba kita ki nyamru ngalah ban ong ma. Baki ong ba kini ki jinget barok badan hang ni hapa pertai ya. Ditang ka jinget jong ki Kristen am ke baklan ba ban dapat ya pra. Kabai pat ya pra ba. Pendapat hapa ke Bible penlap sibun ba kinuksa wat haki kun Israel ru ma kadan ka jinget pat ya pra. Pendapat ru adalah apa haki apostol ru ma pendapuli haki kam apostol nang ta pendapuli haki niksiti upol ru ukran ustras bah pang ka jingye pat ya pra hapadeng jong ki bangai ti hadian ju ki apostol ru pensyam ya kata ba andala dan haga kti jong ki senran jong ki apostol layo I bah kata ka jingye tu hak tu ko por kidan kadan ka jingye pat ya pra te kadang ya ki por ni te ani kajing ya pat ya pra li te bamla syu banyo habangin da yo I ma ba kajing sakri blai ka bon ba kajing ya pat ya pra takra ka pelong nga ban bu ikini kajing keli beleng ya pat ya pra kan ni ke kada ot ngam dak ta than ni kajing ya pat ya pra ha kaying ka sem kajang pi hari ke bang aku ban kata ka de beli kajing ya pat ya pra ha kajing sakri blai kan ni abadan tang ka wei ka tien ka jong blai hari beli pat ya pra kan ni abang sakri tang yu wei blai ba kerteng Jesus Christ badan tang kawai ke Bible, kamdan sera kawai pat ke Bible. Tang kani ke Bible hi bebaro bengi puli hari wala kataru. Sibun ba ke jing pat jepra. Sibun ba ke jing sutu jengmut. Emla ban pediang ya kani, kiwei ki pediang kiwei ban pediang. Jadi yang ta watang hak tien ke jong ublei ru, watang yang nongrem ha bakak tien jong blei ke keren sepang nongrem. Dan ni kata ke doktrin jong kak tien ke jong blei. Wat hapdeng jong kataru ngia pat jepra. Shuai noksa, tang habadai ke jing baptis ru, lai pat ban jepra. Tang habadai ke jing sekrisa kijat ru. Laipat banyak pra. Tang habari ke Christmas ru, laipat ya pra. Tang ke jingkai Good Friday ru kum kita, mo ki Easter Sunday Easter Monday. Ti kum kini tang hakum pedeng jing kita ru ngilaya pat laya pra teh. Tang hak bam ka di ru ngilaya pat. Jadi yang tang I ba kini ke jinget, jengi bengi ngidon ba ong kini ke jinget jeng kini ke Kristen. Kadi ke jinget ke baya pat ya pra. Baladan ki balik survey ki beri ke ba ngala ban ong ki Rio Start ki Rio Sampang. Mau kita habaki ai ke statistics ke jongki. Habaki lakhen ya kita mau ke nadu ki por bala dan ki jing tho la ni nadu ke por bala dan ke jing nang jing start. Habaki las dang ban study ban puli ya ki nyam nomor ki ong religion study of religion. Te habaki study ke religion study ke nyam baro ko badan pa perthai. Kio I ba de bitang ke jing Kristen am basu ya pat ben. Makam dan ka wei yang hana tang ka wei ka snong ram kinan sikit ba. Wah, yang kinget you Jisu handai la kajong ka jinget la kajong jing sutu la kajong kata karukom peniat jong ki kata basakri blai. Tiki bu jingkeli kan. Kiong ka credibility la ni kata ka jinglong sisa la ni kata ka ngala bodong ba mo kata credibility jong ka jinglong Kristen de kata. Kiong baki ki kam ba ublei jong ki udei basisa. Ti belai pat ki pat ya pra kan ni. Ubriu bamdei Kristen, ubadei tang uriu perthai lani ubadan hakawai pat kaniam, upet ya ke jinget jengi ki Kristen, ubu jengkeli teh, balai pia pat pia pra kan ni. Baladan kawai kakin thai, mo ka ba pau nam hapo Instagram, kata kadi ka khun jong pastor, mo kadi ka khun jong pastor, bat kata kala long atheist, mo kala long bamget blai. Bat kawai ni kidaw ka kala long ka bamget blai, kadi kata, abaka yo I hakasnong makagasa, kong isibun ba ki yang mane? Mo, handai la kajong pat karkom nget pat. Mo, hakadi ka yeng mani kinget jakom tu, hakatu ka yeng mani nget jakom tu, ani mani tu ba ka yeng mani baka kadon ko nget kom ne. Hakayeng mani baka kalet kia thap kti, kia tem kia shat, hayeng mani jingki we bat kim sha ban thap kti, kim tem, kim shat. Ti kong belai kadon ke jingya pher katne kani hakata ka jinget Kristen. Te ka pelong ka ba kadi ka khun jong pastor, ka pelong padika ban yang persya apat, ya ka ktin ke jong blai. Menta pat am kaya lam. Om syu eka gospel. Hari kaya lapat ban penduk no eka gospel. Kaya lapat eka ban mau ban penrampat eka gospel. Badong kita ki pastor baro kita ki batok ki bersyukur ka ki Kristen kita ki batok ki bersyukur uji sur dan sisa hiru ko ong hang ne pertai. Tak namar jong kadau ba ka I ya ka jing pat ya pra. Tengala bano ka jing pat ya pra kakta ya ki babun. Ngi sngo bigidan hang ne ngim da sutu than ya kata. Hanre la da pipet pat da ka khmat jong kita ki bamdan ha kani ka jinget jam ki kyo I pat da kumwe ya kani ka jinget bengi ngidan ka jinget ka baya pat ya pra
Mo, but katian nang way la ai kumteng kumni. The most fragmented religion is the Christian religion. La ai kata teh. Teka di katakan ke ba habang iasngo ban ipapuli kata ka jing tho bagi tho ek ta artikel kumtam ngadiau sisa. Ngam beli ngimla banwan sa ka jing long kawai. Kei ka daw bangi ngimla banwan sa ka jing long kawai. Bat ka daw ka de kani. Ba ka daw bangimla ban poi sa ka jing long kawai. Kadi ka daw bangimla ban penret iwe. Ngimla ban penhapo iwe. Ngisngo ba khamtep bha manga ban itai. Lani nga khamnang bha manga ban itai. Bade kan di ke jinglong ke jingepat ya pra la syam ka di nadu na beneng. Mo nadu na beneng hi la don ke jingepat ya pra. Bad ha kata ke long yeng ke family ke jong blai. He bampat don pop ru. Hang ta la don ke jingepat ya pra haba uwe umi na pedeng jongki. Ba uta angel Lucifer bengi gi juang. Ba uni haba ulayo ya kata ke kerdan ka nam ke babha. Ba uble u doong ba omdan syuk sedo we par angel kum mau. Mo omdan rete ke jing bha briu ke jong ke jing itnat ke jong. Bat ublei ulah tahu janai ulah tahu itnat bahaya bat kaktin jong blei ke batai kata ba uni haba ulah long utau jing tahu uba bahabriu tam uba itnat tam uba tebet tam uba nanglut nadong sedong uni ulah dan kata ka mensiem ka ba amla syuk ban penret dan syuk ka mensiem bandan ni ka jinglong ka wei tade hang ta pinda puli kitab jing Paulo na bakadar ka batai kata ba udah kloy ru ban yele atma mo udah yele atma pur angel Michael udah yele persya bat kiwe pat ki angel bat kumta ngi yu namar balai omla ban penrit omla ban pen hapo bat de kata ka jinglong bam tre ban long ka jinglong ka wei kawan ra ka jing pat jing pra ha kata ka jing thau ka jong blai bat dia kata ka ju hiru kata ka bi u thap hakine ki arngut aba thap ha ka briu shwa aba thap ha ka briu kata ka bi ba wan ra kan kata ka jing pat ya pra ha preng ka jing de jong ki bat ublai te suki ni i bakani ka bi ro ka sang ban wan rung ha ka jinget ke jungi wat gila poi hadu man tau pu do bon ni setan uni bomman uni Lucifer bengi juang uni kusuat kan bawan ra kan ke jinge pat ya pra bat mangi kum kibre ngi kloi ban snok tilang batu ban wan ra ke jinge pat ya pra ngim kwa ban wan sa ke jinglong ko wei ngi kwa ban pat ya pra ta ka daw la de ngi ki khun jong setan yesnok tilang batu ban pat ya pra ar piong ade ki khun ki jong blai te yesnok tilang batu blai ban ngin pelong ka wei iro itoi lada pitep ro ki baklaro kamli lei hari ngin penpha bangin ya long kawe iman iro itwai hari kidan ki brio perkim kwa arte ban pelong ban i ban wan sa jing long kawe ban penpha hari ngisuk tenat baik ban wan ra baik ka jing pat ya pra tadi hang ta ban ra ka jing pat ya pra usai tahan ukumen urki bat mau uang nga job bat habang amtip kadur ka jong blai kan long kom no trai habadan ka jing pat ya pra nganget on sosi namar balai nado basdang hi keladan betang uji ngaong ublei umat betang hi kata umat betang hi jing susi kajing ya pat kajing ya pra bet hakalong yeng kajong blei yo i betang kata wat hapedeng ki senran jong jisuram busyo pat ya pra bet hakani ka balang ngabaong ka met ku krisru kani li ka busyo pat ya pra bet pinda puli hake history jong kani ka balang mo nado ba sedang banong bakade ka balang lani bangla banong nado ka kam apostol seneng hadu ka por mamenta ngiyo i ka dan betang kata kajing pat ya prahabet kajing syun la de para kristan kajing syun kam de syu baru setan baru bamman kajing syun la de para kristan phi na ka to balang phi na ka to ka balang phi na ka to ka balang kam de syu kajing syun bat setan kam de syu kajing syun bat ka pop kam de syu kajing syun am bat kata ka kam bamman hari baka kam baman ngis nok ti kublei ti handrei pat abade ka kam jong blei op hin to ka balang ngim kwa banan mentalang hari la le be ka tin ka jong blei be tek te long la da mangi am kum kini ki ba ong bak ong kristan de ka ni ngidan hakani ka perthai la dangi kloi ban long ka wei am abi am ka bor ka bak krau tam hang te hane perthai ngindan ka bor am ka bak krau tam badam dan chu pat ka wei bar ka bor halo jang kata Barka Bible kada keransya ngan sepen ipi kinuksa na kaktian ke jong blay. Bakum do baka Bible pen i bahaka jinglong kawai am kadan kata ka bor ka bakraw ba. Barha kata ka bor am gila ban le sibon ba keke. Yaro itu ay. Jadi yang taha bade ke jing sakriru ngi juong habala da ngi bu ke jing seng duai. Belingi miawan lang ka jinglong kawai ban wan jing seng duai. Habala bu ke jing seng belingi miawan lang. De bu piknik de baro imerelo cita piknik. Datang ke jing sobha adi wan tau nong roi nata na pareng nang ta sim syuti biang bet dalong jeseng pan jutra sim syuti msya rapi na po jing trai dawan po nong roi da sabar pat odi sim syuti lupa sipaus ngi
Labu si lupa namar balai, bawan pareng deh. Uwan kado balai na beneng. Kacing berselek jang mensi ambekon. Utuli tang nani pertai, ubeli liwan nado da beneng. Ndai shoot international universal sendan. Dibeli ngimai kapur kacingi benginong. Bangi ni syong banduai. Iro itrai. Bar setan kompo IPM UM persang baik ban penduk ya kan ya kajing long kawai. Haba mani baro yaro itrai ro babun sin ngim jutre ban mani ban yaro lang. Ngim tip kadon ka bor ka bakrau teh haba ngimani yaro itrai ha kajing long kawai pitip na krampat duai ro kan long ka kamba ka bakrau ba. Iman. Ha kajing ruai jungi haba ngi yarwangi kan ot. Ngiro itrai. Haba ngi seilangi ki surga jungi ka hima jong setan ka khelem. Ka hima jong bamman ka khelem. Ka jingpang jong pi pimpat ong rete trai pen khia nga ka jingpang jong pi kelak khia. Amen. Kejing kejing jenjar, kejing elek, kejing jong pi kelashu habi. Ki kamba ala kelashu jahi. Dang men siu blay ngai kendo iwei para banget. Bi yatu khanas pang kurim jong i. Bi idan jingpang. Dah pedeng jong ta jingpang yong ba la dan te men sim bam kwa le jeseng handai yong ngalit kalit bet. Te kom ta ka banang rung hapo jeseng ha kata ka pol adan ka praise and worship. Barma i yong idan jing sitom. Hari isyat bet ile kemen bet imani yero itrai te. Yang kampoi perkat na syong itu jesang nal ayok hiahi pat pak dwai hiru haki pastor. Yero idwai kabor ka jinglong ka wela dangi ngi sok thu ngau pitep la ringi le ke kiram kan long bet. Rangi pan ke kiru kan long bet. Ha ka jinglong ka we. Yero idwai hari ka ba tam du pat ban long ka we. Pi ki bla dan ke long yeng ke long sem nganget pi sok thu bai kata. Denam dei na. Man pen long ka we ya ka yengam o kam dei ka basuk. Tang bakhat dwai ru te. Kun wan dwai na ap ngan le syo kata ngap ngan pendap syo kata ba pi labu ya kapor handai ban pelong ka wayam kam dei ka basok ke ba ngi sutu na mari la sakri yu blai ama ngi kum sakri jong blai labu yang kata baji ma pan pelong ka way ka ba ba kam dei ka basok handai pat ngin ye persang ngin 3 minit bangin wan pat sa jinglong ka way iman bat hang ni ngin pai ka kapor ngin pet na ka tin ka jong blai sipang ka ni ka jinglong ka way but ini pet nak testament keberem. Hak testament berem kadon kene dekat Bible. Hak testament berem ini pai ne kapor ini pet na Genesis lanong bandingkong. Hak dekat ke bandingkong. Genesis ningkong dekat ke bandingkong. Kong mnik tin jong blai. Hak ba bandingkong ublai ulat hau ya ka beneng bad ke kendo. Haka ba meningkong ublay ulat hau ya ka beneng bari kendo. Nang ta de haka dekat ka ba arpan riu ru kong komne Genesis ningkong arpan riu. Ka Bible kong komne ublay ulaong ru. Tungin ya hau yu briu haka dur jongi. Kat bakum ka jingisrim jongi hi. Bakin sensyar halor ki dokha ka duriau, bat halor ki sembeneng, bat halor ki kencamrat, bat halor ka perthai baro, bat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ka kendo. Tiang ni ublay uang tungin ya thau ya ubriu bat nang taru hang te uang habak meningkong ublay bat hang ni habang ipuli kini kentien ublay ong bat nga ublay ti habang ublay dan kat nangut hang ni ublay we na ar tang uwe dan kat no uwe habang uang tungin ya thau kat nangut dan we na ar na lai na sao san na hendrio ha kong se lai hang ni pet ublay lo ang ru tu ngin ya thau ya ubriu hapo bracket ka tho ngidon lai ngot mo ka tho ta se ha kom no pitep dan lai kom no pitep dan lai ka ong se hang ni bodan lai ka khlamong bodan lai mo ka khlamong bodan lai haring yi hang ni par uang tu ngin ya thau mo a Genesis no bakhat we ru sa sisin ublay uang bakini kibriu kilalong gomangi bat hang ni i bakadan ka kentien ngi haba ublay Ukraine ya kata ka kentien man kapor hak testament berem pini ba ublay Ukraine ka kentien ngi ti hak ni ka Bible habang ipuli Bible khasi ka ong ba ka kentien ka bong ublay lading ipuli Bible parang in the beginning God ong bat nga God ong ba God mo dam nang keno bar lilay God mo nang ta de haka Bible Hebrew pat ha Hebrew par ka ong Elohim. Ong bat nga Elohim. Ong Elohim. Tini Elohim kabamot yu Elohim. Elohim kadai plural. Ong bat nga plural. Plural mo di plural kabamot way seneng. Kano? R seneng. Kadai kado? R seneng.
Mo dan tang iwe ong singular. Mo dan tang iwe singular. Biang dan ar seneng pada plural. Biang teknik kekentian Elohim kam day marway. Mo kam day marway. Elohim kabamut ar seneng. Te hang ni habang ipuli ke Bible lam ha ka meningkong ublay ha jemut perkat ni ngimut bedan tang mana? Tang marway. Tang uway. Hari ada puli pat dak ketian Hebrew pat hang ni ko ong bau dewe Elohim. Elohim ke bumut kano ar seneng. Yero itrai. Hari kambatai pat kat nongot. Mo kambatai dan lai ne sau ne san kambatai kata hari dan kat no pat ar seneng. Ngitip tang kata ke information badan kat no ar seneng. Kata ken ke jingmut jeng ke kentian iu Elohim. Yero itrai. Te kabumut ngi hang ni ha ka kerteng ke jong ublay hiru ha balaong ha meningkong ublay ha ka meningkong ublay lani in the beginning God ha balaong uni u Elohim uni umdan marwe mo umdan marwe ni uni am udan lang takadaw bu soong tungin nya thau biam beli usong ngin nya thau kadaw nomor beli umdan marwe udan ar seneng mentangi pat tip dan kat no ngan sapeni pat sipi sa sipang hari ngidang tip udan ar seneng Uday uni ublay u Elohim. Tadi hang ta ken baka Bible ru ko ong hani kapor ngine pet na Deuteronomy lenong ka bahnriu ka khot ka basaw. Ha Deuteronomy lenong bahnriu khot ka basaw. Henriu saw. Ko ong kumni tusngau a Israel. Utrai ba ublay jungi ulong uwe utrai. Tusngau a Israel utrai uba ublay jongi ulong uwe utrai. Behang ni udan kekentian yu uwe. Mo akar part tiba display ka verse subhapan display la mikene Deuteronomy lenang ka bahnriu ko dekat ka basaw. Kong behold is O Israel for thy Lord your God ndi kan riu henriu. Henriu saw. Henriu saw. Kong ba ublay ulang uwe for God is one. Mo kong for God is one pila ban pej ha to ka Bible ke jong pi. Kong ba ublay ulang uwe lene God is one. But habang God is one, but hang ni kakentian bangala ai pi kakentian Elohim, hang ni Elohim kadi kumno Elohim. Elohim kong don kumno ar seneng. Kano Elohim ar seneng. Biam? Ta. Habang Elohim dan ar seneng, te kumno pat ka Deuteronomy kong badan tangwe. The Lord is one. Biam? Ong ban nga one. One di kano. Iwe, diam? Te habang iwe te kumno di kano hi. De iwe te kumno kumta. Hatu ka Bible kali persya daladi ladi. Haba hakatay ke kentian Elohim ka bumut ar seneng ublay uang tungin nya thau, ukram ong tungan thau, uang tungin nya thau. Te kumno pat hang ni pat ublay pat hang ni pat kadakot Bible ka ong pat kumno. Behold, ka ong kumni listen to Israel, the Lord God. The Lord our God, the Lord is one. Mau ublay ulong way. Mdi tang baong hatang ni Deuteronomy ru. Pinpulihan ni kapor ngan IP katun ni kat Bible ru. Pinpet ha Gospel jung Markus kat ar arp kundai. Kat ar arp kundai. Uji suru Ukraine ni kini. Gospel jung Markus. Ha Gospel jung Markus kat ar arp kundai. Pikong kumne kan arab pandai ujisu ulaya thu utihau kabakong san na ki hukum baro along ngau a Israel utrai ba oblay jungi ulong uwe utrai mono ang kene pan so ujisu ang kumno ba utrai oblay jungi ulong no uwe utrai pinda pulih ka Bible parang ro ko ang kumno hi God is what one oblay di hi uwe nte tangkum taro upol ru ang ikatia ya kata pe ban ngahane kapor Galatia lanong balai dekat ka ba arpo Galatia lai arpo Galatia kalau nong kebalai kedekot ke baarpo. Galatia lai arpo pekong kumde. Ti uksiang umlong uksiang tang yawe henry ublay ulong we. Biam? Ublay ulong we. Te kumlo kumta. Nya sibun ba kadakot Bible ngala IP ka papen i ba ublay ulong uwe. Hari kata semen berempat ublay uang tu ngin ya thau
Mo wang tuang ngin thau tau wei tau ngin. Haba ublei wong long wei. Lani kata ke Elohim haba ka ong ka jingmut jong kata ke Elohim ka bemut ar seneng. Tikumlukum ta pat ke Bible ka ong long wei. Tadi hang ta bababun ba ki Muslim semua ki bapuli ya kani ka apologetics jong ki Muslim lani ki bayang nama ta ka jinggit Muslim ki ong pet ke Bible ke jong pi ka ong ba ublei dai wei. Tikumno pi pingat thau lai wei ublei. Haba ke Bible ka ong ki sei kini ka Bible ki ong badan ka no tang uwe ublei, the Lord is one. Tikumno kum ta haba ublei ulong uwe, pi pat pi mani pi ong dan lai ha uwe. Tadi hang ta ang babuan ba akum ki kristar ngala yo uwe u pastor, ubaya debate bat utau Muslim. Urem utau pastor khmat jong tau Muslim na marbelai, haba yania halor jong kani ke benta. Utau pastor haban sengap jar haba yo kini dekot Bible wong opleng. Kadai sisya ka ba maong mame. Yuta ubadai na kajinget Muslim na marbelai haba pen kini dekot Bible haba ong ba ublei udai tang uwe uso ong ken opleng kadai sisya ka ba ong mame. Tadi hang ta bu tau pastor urem. Bat haba ngapuli kitin jong blei bat ngayo kita gijing hikai bat ngasutuk kempleng kamdei kumta haba ngapuli pat senaka dictionary lara pidan sapuli mapi yakani kata ka Strongs dictionary ka baai ke dictionary yakata gijing mut ka badei biang baik kat kum ka kitin ke jong blei bat kumta pinda puli yakani ka kentien one ka baong one the Lord is one mene ada Deuteronomy Henry Usau Galatia lai arpau Marcos khatar arpkundai ka kentien one hang tu kawan ka kentien ekhat ong bat ngai ekhat ECHAD pila ban thoi kata ekhat ECHAD ekhat bat kani ka kentien ekhat ka bemut iyo kani ka kentien ekhat ka bemut unity okay unity haka jinglong kawe yaro itrai amen habang ublei ulong uwei ka bemut ublei ulong shitli haka jinglong kawe yaro itrai kata akin ka jingbut kamut ka jinglong marwe unity is not the same as being single Habaong unity hani baka jinglong kawe kamut bapilong marwe yaro itrai ngi kum ka jat benriu khasi ngilong kawe hanri ngimlong marwe ke India kalong kawe hari kamlong marwe yaro itrai mdei tang maranga marwe bapelong ke India ya ngidan kadingut pat ba mo bagi diki klur ki pat ba bangi pelong kata ke India ka bolong tang kawe unity unite as one kawe ngilong kum kari India hanri ngimlong pat marwe dah kani ka kentien ekhat haba ka Bible ko ong ba ublei ulong one kata kamut ba ublei ulong marwe hari kilong kawe yaro itrai kata kan ke jingmut haba ong ba ublei ulong we amen telara dan munu bakali jingkeli ya pi menta batai yaki ang pet hapok ke dictionary ro ang pet ke strong dictionary ka ong kumno bakta dictionary kada batai be kata ka jingmut yu kata ka jinglong one kada kay continue ekhat ta ka kanta ka kata ka continue ekhat ka bumut kata ka unity lani ka jinglong kayo kawe yaro itrai pe kumingi mentahang ni ngilong yu ngilong ekhat unity ngilong kawe hanrei pimlong pat marwe yaro itrai ta kata kan ke jingmut habo ang ka continue Elohim Barhaka jinglong jong ni Elohim dan kini kan banging yo hakakat kum ke testament ke barem penlap be yakni ke kentien ba man ka por ba pipuli Bible penlap be kini ki lai tili ki kentien bal ju ai ya ublei ki kentien bal ju ai ublei ka kentien bal ong ublei sakabaar pat utrai bat sakabalai pat umensim pabunsin kim ju ong mensim bakut haka testament ke barem hari kin ong be tangkum no umensim jong ublei lani mensim ublei tangkum ta ba Ting yu ka kerteng lani ke ka bapen sno bat ublei ngiu bet kini kilai teli haka testament barem ke ublei nang tara su pan utrai bat so ida sa umensim barha bengi pai haka testament ke batmai pat ngi syam pat ya kata pat la penya ong no pat ukpa bade ublei nang ta su pat ukun bade we utrai bat umensim la ong pat bade we pat umensim bakoi tadi hang ta hakini ke bajinglong ekhat jongki Kimlong marwe hari kilong ke ipan kawe yaro itrai kimlong yu marwe kilong ke ipan kawe haba kata ka jinglong kawe ke jongki hakata lakhot iki bikidei Elohim lakhot ki Elohim bar haba ngepet ikini kilai hawe oblei kpa oblei kun oblei mensim khoj ngampat ju sisin ke sngir beki shrut
Haba ublay kpa wang tungin de tao no yu brio hakadur jongi. Tao bitang hakadur jonga. Mdi hakadur jong kpa, mdi hakadur jong mensim. Tang hakadur jong akun, mensim wang mdi hakadur kpa, mdi hakadur kun. Tao bitang hakadur mensim. Kimi surat te magi. Kia menjerlang baji. Jisu dah keran cibon bak kinuksa wang kikam banganga trai bar ki eki banganga le nang tada ki kitien banganga keran ru wang ya ke ibu kpau le ya kata ngale ya ke ibu kpau keran ya kata nga keran bar mensim bukhoi ru ya nes lenong bakat saw bar khot bakhan ri pinsyam kata lenong bakat saw bar lenong bakhan ri pini e baka jing trai jong mensim bukhoi ru la ong bo mensim bukhoi le e na la de ya ke e ke balo ong tang do Jisu ule ya kata ngiyo i hakini ki lai huwei ka jinglong kawai kajangki hadu kata-kata ba omdan kanu ka boro balam pen kenya ki yaro itrai kajinglong ka way hagini kilai ba kamdan kata kanu ka bor ka balak balik persya wat sai ta la persyang bandrung umla takadau persyang ban pen artatin yau jisuru kan manam ha kajing pensai bo pensai jisu uang lada made khun jong play open prai ke ya kata kajinglong ka way ki jongki ban pen artatin yu jisu Benang mem de sisa kun jong play kumba uang ya ka kumba uang ya ka yo adam kumba ukran ki kumtar u persyang ban kran bat yo jisuru upen artatin ya ka jinglong kun ke jong ubade kun jong ublay ukun blakha marway jong ublay upen artatin te kata namar balay kwa yo jisu bun long ka way bat no bat ukpa mar utip ha ka jinglong ka way yam urem haka jinglong kawai kadon kabor kobo ngai PM kam dan chu sada kawai par kabor halor jong kata haka jinglong kawai ya ro itrai kidon kita ki jingta mo ki bata ba penterna la pipet ya po online ki ba advertisement ki ba bon ba mo data da kata amla chu de ban loj rote na ngai itu kawai advertisement na par bomber sports na mo uta ba kwa ban mo ban job ni kong le te uta da ka glu na to ba yun na shadien de haba ong get set ready go tahu la bu kecak tu nak dikut nak sendan tu ke air maka jika sul kerja ukalatnya berbeli ke betnak pelan dari GE ki advertisement jok Fevicol le oh komik sudah wah kipen i ya kajing klan jok ba mla on pendikut de ke hero kam klan ban kata ro teh kam klan ban kata om dan kono ko bor ka bala man kata ya kajing long kowe ya ro itu ai ada kom ki kimik pa pila ban suthu ya ka dor jong jinglong kawai pitep ne ki khun jo pi kinum jat kinum sakamalan nolo lada ngi suthu ha ka jinglong kawai kom ka kam ka jam mala banong ka dong no ka business be pi trai lada pila ban ya long kawai pitep ne ka business jong pi kan kio ka jing trai jing ta jong pi kan kio lada kom ka yeng ka sam pi long kawai pitep ne manom la manom monoro ban penjat ni pi pen kio be ha ka jing ka jong pi wat ha ka jing sakri yo blai ro ka badan kam e ka dei kata ya ka jing sakri yo blay la dang gila banlong kawai adam dan kanono ka bor balap nan parai gi amen yero itu ai lai hawai haba kini ki long kawai la setan bandrung ha pedeng ro la ban pen ki iki upersyang ban kata hari la ban kata amen namar boleh ha ka por ba uang ha don uang kamno ngan kiu siti selor bat ngan long kum ublay teh uang ngan long kum ublay kapumot ubisni ya kajinglong jongki balong kawai yero itu ai la ban sya ban pet ikini kilai ngot ki buromi wei lalu kupa uang kumta ukun to kun lalu mensim uang kumta ublei kupa ublei kun to mensim lalu kun uang ukpa baru mensim kiong to kun kabiang bede kam judan kata-kata kajingi surut hapdeng ke jongki ngasumedur ladau Jisu hakapor ba ukpa uang ke Jisu kala dei kapor me bandet no leng ba kapok jong meri ban kha no me ban yap nam ta kapop jong perthai ban ba ai kapop jong perthai ban pen khia kan ban pen mi kiti ki men sim Jisu wang no ngabetnya benenga lalu Jisu le kam ta le klong Jisu ngabetnya benenga biyangal kan ye lalu Jisu le kam ta dia ngam tere ra manga ngala he kom ni long klung cha the kini i yang aleng khul te perkat pi u Jisu wan hakadur lengkut de khai u kham khalang ra bakajan wa man ta pin sai i ki snong ki thau ba ki briu kin bo tas dang ban sna ma Jisu belengkut Jisu musim deh kata, ya kajing long lengkut. Mending tang kata ro.
Hapor wasya san pernah jisu kamdan syok kawai kajan. Syok beri haka film ken kimpeni. Mo hare kat kum ka jing tho ba ka kum ei jisu dan ei syok halor geding pernah lengkoi. Lai pulai senam, tapi la almudor pi larang ba. Lai pulai senam kerta. Ka kemi ka yang hang tai. Ki senran gan thai ki yang hang tai. Ki senran jong jisu ki sipai baro bat ka snong ki pat ba ki badan hang to. Ki pet yu jisu lengkoi. Kena red badang san senam, sau senam bro. Ngeleran la nang ban ka deh, kat do kecik leran. Ni ne. Perkat wi jisu. Hatu tip trai buha banyak leng ba kata, tip teh. Kata kecing leran buha bansa. Ukram ong teh ngan song biha benang iji. Ikpa palet jangan si tileng kuat ni. Uang trai kum tai ikpa. Kamu ong ra. Tip deh ya ke bansa sempat ro. Lada pi tip deh, ba pin sya bom hayeng, pinut ni ciyeng. Pinut, pin pet, pin ri, lada pila yo pi ka kubur ka batik na ba. Email la ap, ipal la ap, la buding la kelan peniang. Ban bom ya pi, pinut ra ni ciyeng. Ka ba ni ciyeng, la ni pin yalam lang biki perlok. Ban pin sisa, ba pi kamle kata kam. Ba boleh, bating masya sempat. Uji su latip lupa ban sya bom deh. Aduh kelompok yang ban. Kelompok yang try. Andai pitip uan dek. Ukram ong ikpa ngam trek. Uangan dek. Uan sa kajinglong beriau, ui ya kajinglong siem, ui ya kata kajinglong ke jong u, kumuta ngala bodong, usiem kisiem utrai kitrai. Uan ke bansa LD ban ka ha kajinglong beriau. Ublei ban ka kajinglong beriau. Utah ubakloy ban sim. Namanta kapap kajingi. Bat basosi pat kapertei ya kata ke kot Christmas pan. Kapertai ke kot ikata Christmas. Ngim su thu rate. Hakum keni kapor, ngidan kam ban long ka wei bangingin syakri yu blai. Om mi ka ban le niam. Iro itoi. Ngiu i kapertai borok ka wei kia long ka wei. Ban le niam ban rakhi kata ke Christmas ka boong. Handai kim kloy pan ban long ka wei ban ong. Ngin ya doi. Ngin long ka wei, ngin kala ka bombot no. Ngin nyalong kawai, bengin i no kani ka kam jong perthai baro. Ngongi kibriu am hangni perthai kam tam lapo ini benai li am ngia pen kre hadu kata-kata ke Christmas. Hari ngimpat julong kawai kat ni kum bengi long komentar ya kani ka benai Desember am kum bengi julong ya benai namata ke Christmas. Ngim julong kawai ban pen kre teh ban wan ke ya kajingwan ke jong trai. Julong kata ka julong wai. Menula jeblong kata ka jeseng ke bahek ba ka jingseng pen kre ya ka ban sim be yo trai wan ola sai. Mjudan. Hari ngidan berkata ka jeseng ke boong kay ka jeseng Christmas. Ngi apmet ar pesau borok simet. Bo jisuan wan. Ha? Ndap akan ar baje tek angel en pa. Ting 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 ting. Skop go pa ba jisu lawan. Jisu la ka. Ar pesau ter mendap kar baje tek na. Sebut hai bom saya di borok. Hari kam judan kata ka jeseng par borang ban pen krek yak la jong ka bensim. Ban pelong ke jeseng pat ba. Ke jeseng ke bohe ba do kata-kata. Bangin dia pet miet bro simit. Kum ki para bangai don bangin long ki blak krek. Bo jisun wan nak la sai pat lek kom na. Judan kata jeseng pelajar ngom kata jeseng. Pelajar ngom dinam. Boleh? Ngau ngilong ka wei am di tang namar bingi yo jing sobha ta nang tu. Ngala bon ngi kamai ha kerteng jong jisu. Ke business ke bahek tam di arp santrik di samba. Au benai di samba. Namar balai ke jing kawai ke bahek tam do. Nomor balik kan dewe, arp santrik disambah. Hei kabam dei hiru ke jing sisa. Yong sikha tu jong jisu ot kek pat mano. Kapartai ka kam tadi sikha jong jisu. Bam kek mano riam bah mano, ni style pat mano. Tadi yang ta am ba ong ba ngim kloy ban long kawai te ha ka tien ke jong ble. Mo. Ya miet sih, mo ya miet borok simit, borong lasai wan no jisu pan, yo lasai kariung no keturai, yo lasai kade no kata kajingrong no, jupan kreer ta kata, menu bila juduai ta kata hapok kaman sim jong pila ni kajing duai kajing pila duai shit ham kata, try yo wan no mamela lasai ta try pen bet ya kajing jonga, ngam kwa bandu ta try kajingrong no, bila duai no man sim ta ha. Ya kata tem juduai re, try nampai wan, absas try nampai wan.
Namar balai dang bun ki bampa dia snow ya meta try. Kata dia bersyutak sudah kata. Ngajuang kita ki ba ong kum ta am de bi dang kwa em mi la ding ne perthai. Namar balai padep ya tho dang samla pad yo kam ki khuon mano ban pet dan cibun ba kadau ani kali badak sedap thiet ka yeng dak sedap thiet ka pisa rang dan hakalon dan bun ba ki dau trai ne pat wan tam sule ban ong no pat kam no ki bun ki padi asngoi ka kubor ki bun ki padi asngoi ka gospel trai nai pat wan yo honestly wang kum no kitab jun pa wan kloi trai wang kum no wan kloi ya ro you try kan wan na pedeng jeng pi ka jing trai pinut wan ong kata try wan kloi ngamla apsho ngim yalong kawai tay kata ngi tigi pensenge try apsho nai paron dah kejing doi jong pi doi kata ang try one nok lai ngamla apsho amen dunawa amen kan guna preju hino de diklor finang try one nok lai tong way ar lai amen lakwa sisa utrain one nok try sim no ikini bro. Kisah utra wan kloy. Wang hakmi ngan wan kloy. Wang ai kata ngan wan kloy. Kan no kloy ngam tep teman wan kloy pan. Wan kloy try. Kapor kam slam show. But kisngi ki bakat do menta kam dei show kisngi bakat do. Kasngi ki bakat do kisngi bakat do la dina do kapor jong jisu. Mo. Puli kisiti jong yo honest. Penlap bau ong kisngi bakat do gladot dan lupa nado menta wang ila don kisngi bakat do tembudur mapi lada rado kapor jeng yo anes lajan arjar senam 4 poi arjar senam lajan arjar senam lada kapor ke jeng u wang la dei kisngi bakat do tembudur pi menta la poi she ikin tai bakat no i bakat do la bandi stang imindet bakat do ro te ngimtep ke jengwan ke jeng trai kan long hong no sendat kan ja bat kan long Tarau pen krek ya katakan, long kawai ha katakan, amen. Inai long kawai ha kejing sobha, lani ha kejing kemen nak ki bam long kepu sudah bam dan jing bodi ran. Ngini long kawai ya kata bangikum ki banget, ngim apsu ya ke Christmas, ngim apsu ya ke Good Friday, ngi up ya kejing wan jong try, amen. Ya ro itrai, Jisu ladap kha ai ngu you blai. Jisu ladap yap nam ta kapop jengi ai ngu you blai. Jisu lam yipat mi ke bayap ai ngu you blai. Ngin up ya kata kan menta sakane ka we ka jingwan sao no you try ka jim jingi ya kan ipat njupan kre ramano manopat ni pelut de kilak de kiklor ban pelut hakini ki jing kawai jong ka ba absam tadek bat nang tade ba ong bat ka Good Friday bat ka Easter ni pelut bahai kata te pelut no kan menta pelut no banang ka jingwan ka jing try amen ngap pelut ha ka ipat mde ban kawai bu try nuan ngan kawai do ya ngap pelut ya kata kepisah juga bangan ai ka kam try banang yo ban pendroi susu ya ka gospel amen banang yo ban yalap susu ngan kerja ni ki missionary baki kin let yalap se kita ki jaka bampat judan manu balik ban yalap ngap pelut ya kata kepisah hang ta ya ro try bau try un sei ki sakri ki ju ngan song ban try piong ngam dan pisah hari ngan song ban try men sei ki missionary jong men sei ki sakri jong me try beki kin let banyalap ka gospel lan ni pipen kre ya di orang try ngapuli ka tin jong ban bangan yo ke jing pam ke jing pesa ka bade biang ka tin jong bangaro ngan let banyalap ka tin jong mar kata ke ngapen kre nama ta ka jingwan ka jong ya ro try sedang ban pen kre na mo ada pimpat pen kre na kam slam shu ka jingwan jong try kam slam shu lahajan ba amen ada pidei sisa ki banget ki bait you try ka connection nam ha bakadan bat u pisdang ban sutu bet ka jingwan jungam ka long hajan ba ka jing kende ka hapo jong piro ka dan bite ka jing snow ka jing long mayan ka jing long ruble ka jing snow ka bakenjang man sim ba ka jingwan jong try kam slam shu hapo namar balaikum ki banget ngindan be ka jing sutu ya ka jingwan ka jong try ha ngim tip la no haring sedang ban sutu ka ayom ya ro try Kalong belak loy ban lej. Tidak pan krek pan em ban lej. Bekloy telah kloy kain krek dapat pan krek ada. Loh kadur ding pnai deh kum tu. Berkum tu. Ikwa ban lej hari ngim trek pan krek. Pan krek no. Kajingwan trai kala jan ba ban wan sao no ya ka jong ka kurim. Ngi hapan long ka wei hakata manda. Yaro itrai. Kiwei ki trek ni kim trek dap satu.
ngai la dia tangan pen kre kiwe kita kuat le pop kimbat le dep satu ngai la dia ngan pen kre pet bat ngah ni kapor ngini pet na kitab jing pen pau hak le nong ka ba ar pho ar ka de khat ka ba shipho ko ong kum ne shipho bat khat we kitab jing pen pau ar pho ar de khat ka ba shipho bat khat we ko ong kum ne bar wong hanga to me wat pandat la hai kita ki kitien jong ke jing itu lupa kan ke kitab na ba kata kaya kalalong hajan mo kaya lalong yo hajan kaya jong ke pit ma kaya ayu kata bet de khat khat we kong uta bam hok tu udang le bam hok bat uta bat tenget tu nang le nang tenget bat uta uba hok tu nang le hok bat uta uba khut tu unang khut hakmi ngawan kloi bat kanong jonga ka dan lem bat nga bat ngan ai nong ha uwe po we barokat kumba lo kalong kumba kalong ka jingne jongu hakni utrai wang kata kaya mo kalalong hajan wang hakmi ngawan kloi bat wang sumdur khat khat we uta bam hok udang em bam hok uta ba tenget udang le tenget ba uta ba hok to un le hok ba uta ba khut udang le khut ya ro you try kani ken kijing pen kre bengi dan kaman pen kre nomor tahu ngelawan hajan kaya kala jan long kam slam shu kata kaya kala hajan tadang ya ban long ka wei menta bangin em hok ya ban long ka wei menta bangin em khut jadi yang ta pini i ba ka perthai menta am ka pau sai kedar ben ba ubriu bale hok am udang le hok ubriu bedang le apap ule apap pini be ka perthai bagi briu ki apap ki be pelan-pelan menta mden jing leran ki briu ki baklem ki ba auria pitep bite ki kim leran mencual la de kim do ki briu bakum taam ki dang buri la de mentaam ki briu bale ka pap ki le be pelan-pelan persya bet bar khmar be kum ba ka bible ko ang tu do briu bale apap dang le apap nang ta de ubat tingit dang le tingit ubah hok dang le hok bat ubah khoj udang le khoj ya ro itrai kata ken bangi ki bangit ni dan kam menta bangin dang long kum kita ki jat brio iman ngin wan ha ka jinglong ko wei ha kata bangin dang im hok bakat mang dang mikis ni ngin dang le hok ngin dang im khoj ha ka jing im ke jingi bat bun sin kum ki brio am ngim su tenat kum kita ki kubor bangi su tenat ba ki skor ni pitip dei ba ublei wi je pi oh ka kata ba I'm so touched ublei upen sle epi oh petsle ngatra oh kum kita kubor ni setenat ba ublein kerkui pi arsha yes try kau ke plan ni arsha up try please nadian ru arsha ki kente di bara ka bek bakam he try arsha kita ki kubor ni subang badong amen dei lada okran sepang ke jing kuat pan bada kran sepang ke jing im hok pan itu ko tu kubor kay bakran ni pastor manam ko tu di pia jisim rila dia bu status kenang sen kenang ru ma ya itu ba em kumda te biang kumda sile lada dei jing kerku pat atrai ke di jonga amen kam dei jong nur jonga dadi jing persle jonga dari sipang ke jing im kuat bat kata kebaikan sipang mau kata ke jing long hok ko benem hok ya kata tadi kita beri bapap beri pertai ya ngam jude kam long kum ta ya ro itu ai bible kong ubah hok unang im hok nambar balai lada continue ban im hok un sepoi ke benda apa ya ro itu ai ubah kuat unang im kuat wong kum ta te ukam bong un yai long kuat ubah khoj unang em yu khoj namar balai lada yai continue ban em khoj kala banwan ke ka jing tingit ha ka jing ka jo habawan ke jing tingit habawan ke jing bam hak ublei wong kumno ngam itu ye bi yaro itra tara kam dei ngi bingin sim sting ngi haban sim khiai kan ni benta banong trai ngakloi bangan em hak bar ngakloi kan ban long kita ki bak khoj kan iman namar tang kita akan kiban yo bentah trai wa hakmi ngan wan kloy kebomot unan syawi kita ki bahok bat kita ki bamdan kano no gajing tingit ki badan da gajing khoi ka jem jengke amen ya ro etrai taraman ka si check ya la dia pet ya la dia yo ka dan gajing bam hok yo ka dan gajing tingit na berbasong si babon ki brio wat ki bayang ban sakri ro kem dan chu gajing hok kam dan chu kata ka yo da gajing tingit sudah akan mau habadan way perlok juga ba ngasndengi
namar ba udi mo pom mo di secret ai kam ta mo tengok ong me chis blei mo di secret ai kam ta mo tengok ong ba kam dei mo kom tin jembleng asdeng ngabatai ba kam ta but wang le yu pastor jengir gidi tu mah oh si sama pastor je di secret si di secret kedet ni ah ai gono kam ta te sisa kajia sisa kom ta pat ba kawai amte phang ni la jitu rupa jitu makan ma ngalet kawai ni kijaka kita nong kendong te la khot do perlok janga mau banyak kali te nganya kali te balong jeseng sata orang padan benta bagan ni kijak sekri tu kopor te khot do perlok kanya tu kopor ba banyarapnya kali te kadon ke jeseng ke bahe bahasa ta kasnong mo but jarang khat ngayo thia lang hakaju kamra bol tau pastor te la ngolong astu hima dang sus dang kala ka pemut haka jingem dia ba ong thia bat pastor ta adi kadeki ki ka bakrau ba ngok sibet dengan keli jing keli imat ka benengkan peli siben ma ulu on ka hapo kata ka kamera kumbolong ka por kunam Israel si Saul wan mri pikran kai wan lo tamo lo tadam sikrat pan isong bat nga ikli jikli bat nga ikran ni kum tu itu kan aspang jisu bro per pom sikrat ngahaban ni kili arsin ngoi tu di pastor hakin di pastor ngasuang sa kum tu pitip na men stapat hapor pelong je seng duai be i duai ikran spang kejing khoj kejing pen kre ikran kum ta pitip na ngapet i kum tu ta ngamla pediang ra kejing duai no ni breu ta ngamla raban pediang tengai i babon ba ki ba syakri yu blai ro ba kim sim khia ya kejing long khoj bat kim sim khia ya kata kejing long hok ladan uwe pastor ba haji sang samla ngala keren kan ya bat bayadan lang komni tengah syukran lang ba ngakan bawa bau tahu uwe pastor siaparing kata gamde kasih kade siaparing bar habau tahu pastor habau yo ya kata ka yo itu mensim jumle usak khot soba ka uwe pat ke jeseng usak khot soba ka jeseng ai kata di kisnam arja khat ni kita ka video bar ngam chula ban klet bangarang pet god tv tu ko por ngayu kata am ka kata saya But usak khot sakawai kaya jing sakri berkumta ulit benyela berkata ba udang ruai lang berkata prince worship team hakum kata kapor baru sedang ban keren sedang ban itu lupa kumta man sim jong ble wan hapo jongo berkumta u yutu lupa open pau baru kudo kti bet saka prince worship team wang haka prince worship team dan ka pop dan ka jing jaklia dan ka klem dan ka aurea baru kikin det kinong tem baru antek silong kam nang su ban tem gilasu e betenan Bada sisa kalong sisa kumta. Ba kata kawai kanong ruai bat kata kawai nong tem. Ba bro an ngot sisa. Kilaya ha pakajing song ilong samla ka jongki. Bat kile kata ka bari ki perkhat mendan batip mano. Bat ki tem ki ruai kile ki sakri ble ko biang bai. Hari kram tep padam u ble pen pau kumta bat ukran. Ling bau tau pastor. Bat ki sakri ble kumtai. Jadi hang ta bangim simkhia ya ka jinglong khoj ban ngim sim khia ya kata kaida ka jinglong hok ngihap ban wan long kawai ha kata ka benta yero itrai ublei wang ulong ubakom no bakhoj ulong we bakhoj kado sien bakhoj pinda pulia ka testament barem bat kitab jing pen pau Isaiah lenong ban riu bat kitab jing pen pau lenong basau saneng habakran sepang ublei habaki angel kirwai bakhoj kim jurwai tang bakhoj ba kim jurwai tang bakhoj bat kim jurwai ru bakhoj kin roi bekan do bakhoj yeroi toy kanu kin roi bet lai kanu sien lai sien belai lai belai kpau long bakhoj belai khon long bakhoj ba belai men sim ru long we ulong bakhoj yeroi toy tak dah po Bible pin lap be kata ba kran chipang ka jinglong khoj ki jong play ka ai be lai sien be bakhoj yaro itrai holy lai sien be blake pa blake kon blame sem kini am kilong ka we ba ka jinglong ka we je kini lai am jela ban pen pra la ban pen jat iki la ban pen do iki wat ka pop ka jong ubrio hang ne perthai ro am la ban pen pra ka jinglong ka we ka jong Kajing le jong Adam, balik persa yu blero. Kakim semlala kan ban penpra kajing long kawai ke jongki. Yaro itu ai, ki parisi ki balik ban pensoi yu Jisu. Ban le persa, setan nak pensoi yu Jisu. Ban le persa, kamla ban penpra ya kajing long kawai ke jongki. Amen.
Ngidan kam kum kata te ke komitmen. Ngidan kam kum kata ba omla ban penprai ke jinglong kawe ke jingi. Dawan samono mono ro ban penchai. Dawan rung samono mono ujat merat ban penchai. Hawat ha po eden lo rung pesen. Hangi menta am di syud pesen am rung di beriau. Dawan ban penchai. Pitep am. Ba kum ta ban penpra te ya ka yeng kesam. Ban penpra ya ke jing syakri. Babun ba hayangi kum ki syakri jong blai ki bon rung. Ban pen yatu pitip itu bawan jeseng bat pi ile kom ta pitip itu ilale kom to iban yatu kita yes ngitip ngin la la yu hiru mangi ngim la la ye de blei bishar u blei batep u ba pendet u basneng ban sempat yaro itwai ngin nai sim ya kadur jong busen amen ngin nai sim ya kadur jong busen Busanya utubit bah ban pencoy. Ban penrung ban penpra, ban penjat banom kwa ban penlong ke kawai. Ya ro itu ai. Kadang kapor ha kajing imru pila padong ba. Nasa keren pelat, nasa penmong pelat. Mla su ban penlong kawai. Mla su teh. Hari pitip nam tang ban job ban sim teh. Bah barem ya ladi. Ya ro itu ai. Bah bangarem ya ladi. Bah baki biki kenok ki ban ki ong baki ba bakla manga walanga deiru teh. Dari kau baklaro biang behi badi bakla tang ban yelong ke kawe hakayeng kesam ngimla ban poy tau puat ban ginalong kawe ke kada nomor belai uni uwe ro penkesan uni uwe ro penkesan hari tang ban job man siam teh ndi ban peni ban job yel dia tang ban job man siam ba bangarem manga yero itoi habdan dek takam man siam ba barem manga ba basok kana tang ban wan kajing asuk hayeng tang ban dan kajing kiman biang tang makan wan biang kajing long kawe kam lele bah barem mga kabha basa keno mga kan mento yu ban job mo kan mento yu ban job te hakania hari piedu no kajing dei pan kan mento yu pencisa banga kam bakla itu dei itu balik kam ta takdau ngasalong banga kam ni pila man pencisa ka proof baro kadan ba pi dei kawan rak pat pan kajing apa je pra hari tang man long ka wei pan ngakloi bangan pediang bangarem mga pijak mapi hari ngijok pat hau belai pat namar belai kawan ke jinglong yo kawai yaro itu ai ya ban yo igni ke jingkai ke jingim jingiam bang idan kamha banong kawai bat uji suru ukran sibun ba ya kadi ke bentang ngine pet akan dikepor ngine pai naka ngine pet na gospel jong u Matias sakalano ke bakat pra Matias lanong ke bakat pra Gospel jeng Matias lanong ke bakat pra Kedekot ke ba kat pra ter ngan pulin aro kat pra dua arpau kau gum diktin jong blai Gospel jeng Matias lanong ke bakat pra kedekot ke bakat pra do arpau kau gum ni angit pila yo ke Bible ke jong pi kedekot Bible ngan puli kau gum ni sisa ngong hapi ya ke iru kat kiba pente haka kendau onte eki habneng bat eki iru kat kiba pen pelat hakendau on pelat yeki habneng pat ngaong hapi sasisian perwang kumdo pat mot ngaong biang sasisian habong keni kentian pat kebomot di keni kentian pat ndai kentian sempat ndai lempat kadi kumdo pat kebomot again sasisian nganong biang kebomot ujisu ustras bahaya keni ulah ada bong halor mentah uang pat sasisian kan ong biang jam tapi yang dia ke Bible pareng pada kot pareng kong again diam kentini kawan again I assure you mo habang ke kentian assure ke bumut upen tikna te ujisu uang sasisian ngan ong biang bat ngapen tikna ya pi ba ujisu uang ne pat nga ong ya pi balada ar ngot na pi kin yakut lam hakani ka kendau syapang ke iru ya ka ba kin yapan kan long na ukpa jonga ubah hamneng naba hakaba dan arngot nela ingot kibaya seng hakerteng jonga hangta ngandan hapdeng jongki utrai wang nila dan kadongot nada arngot piam menjor kadongot ong trai arngot yaro itu ai abot kabor hakajing long kai kawai arngot ngiwan lang kawai sikurem kiwan lang kawai kisenran jong jisu kiwan lang kai kawai bar hakajing long kawai yam ke ba pipipan kan long bed hakajing mut perkat jong pi menta
dia sibet ngan dong nah yang ngin long kawai namar balai ketuka yeng dan kam cina piam kejumut ceperkat jungi bekerja doa sudah dah kejumut ceperkat jungi engkau poi beca kedok ben mo bila jui senran jung jisu kipan sutra terang dan kam kayeng dan kam kali dan kam kata-kata ya kini kipan bet ya ke bade bet nam tak hima ka jong blai bet utra la dep tip lupa nam ta jong ki amen ki dan kam song lieng por jong ki 4 dan kali ki dan kam song lieng ki yo lieng dan kam kada ki yo ke bi ki dan kam kuslai ya ro itu padi hang ta mangiru ke bekerja doa ngim dan kam kuslai teh train pendap kita ki bara Ulak keren deh kata mati asal nong bahan rio. Ong pet ikisem pet kita lili. Kini kimpat jule hiru te yublay kimpat jumani kimpat jero hiru kimpat jubet hiru pet kupa bahab neng kumno pendap beki. Ong pipat beli pikus lay kata teh. Yero itu ay. Takarang imdan kam kuslay kita ki baro utra latip iki jingdan kam kejongi. Ke bingi dan kam ban pan ban kuslay kita ki bu jisu ong pipan habakran hang ni sepang ke iru utra jisu ukran chwai ke bedai kahima ka jong blay. Amen. Pan deh, bangan sutu ikak tin jong blay. Pan, ya kajing start, terang dan kam ban start ikak tin jong me. Pimnang ban pulih, pi ang akam di school, pan genu blay. Terang ngak kuat te ban pulih tin jong blay. Hari babun sin kibri syuhun no, ngakam li school tengah. Imeh iklam syar nga dang red, la buon ajenjar palat ma buon khun te la ajenjar hay ngakam yo syum li school. Hoi, kene kajing iya ka basisay kata. Hari pan te no blay pan. Menjur teh kata, dua lang bad kita, kibai menjur lang bad pi, bang akwa bandang menpulik tin jong blay, pendang menpulik tin jong blay. Ngalayo kidan kibrio kibak hamdit school, kipak dua bad ngingi dua, kindang menpulik Bible. Yaro dua, hamdit school, menang hiru ban keno, tip hiru tu bengi jong ua te, tip hiru te beri ua ta, menang hiru. Barhaba dua ya, ngalayo dan we kena samlau ta, mentau las dang baniang mencakri yu blay. Hakawai ke jaka ngila yo ban aila dia uru baniang ban keren ketin jong blai dia perbu keren ketin jong blai dia ang ai ngu ci sai blai ubriu bamnang ban puli Bible mentau la yang banyala pe ketin jong blai upuli be tek ben pinum tip hiru ban ong yu bokram iskol udang ban keno ben ade hang ta amdi bengi chuhun bengi chuang me pano blai ki bekan jaman sem sudah ki bekan jado utra la tip iki ban pendap iki jengdan kam ke jui amen ula kular nginum krong kepu Ulah kelar banginam kerdo. Ladayu Elijah upha ikasem banai bam. Ada kepuar ki kon Israel katu kejing runar kejong ki kejing iya donot udang ai ya kata kemanau penhap na bedeng. Hatu unum lek trai kom tai yang si sembok kau trau lek ban lek kambak teh. Ada pimdan ni eru ong trai pen kedang kepok jong akan kedang. Kan long sisa. Kalau jabat ngah kom taro, kedon kejaka am bangaloi piba, mdan dukan, ngilit syakri, mdan dukan. Habdik syakri nak away kesnong, sakaway kesnong. Boy, tadi yang ta ngi klam ra bam, bat kemjuru mo ba kita ki yang ki bakor ki klam ai bam, bapli mo ki duna ka yo kokot, ngi khamlet ru ban yo bam, ngi ban ai bam ki. Telah tangan ban lapoi jan mir anim sula syuk kepok la lang kom na, situ indra tangan lang kom na. Try ben kedang ka kepok. Mas senang kum tak kadang syawi. Ini. Kadang syah. Telat hiru king bayong melile. Sio ban bam hadu dapai yang kum tu teng khanar baji si baji demir. Sio ban pai bam hadu kata baji. Kam lile. Ngalai ite kambak baja kum ta. Klam bam kadang perka kepo. Yaro itrai. Si sembo ka pi tap auto kiu dak jenget bet. Tap be kom ku bajri ban tap bet. Akar teng jung disun rai. On rai bet. Try bengi syakri di blai jengki kambak. Tarang dan kampus lai ke bukan jeda. Gidan kamban kuslai ya ke bang pan ya ki mensem. Amen. Pan ya kari sam lenong ka baar ko ang pan ni kari bad kejet man reung ngan ai te hame. Pan ya katakan ngin benjor lang kan hak jing doi banong try ngin yo ya kari ke jengi ban lat kan ya kan ka kamsnio ban lat ya kan ka drugs ban lat ya ka jing buat ban lat ya ka jing aurea ban lat ka jing talang ban lat ya ka jing sobha jong pertai kan ni kawai hadin kawai ke jing sobha ke jing penjat kawai hadin kawai ada yang tak kadang kam mengi bengi long kawai banong ngin ya doi ngin ya pan na utrai bat kan long bet yero itrai try dolar pimenjor tang aro am kanlong. Amen. Tadi yang ta am kadang kabor hadu kata ta kabaklan ba haka jinglong kawai. Ini pai ni kapor ini pet na testament kemerem ru. Kadang kawai kenuksa Genesis lenong bakat wei. Haka jing Genesis lenong bakat wei.
Kitab Genesis lenong kebakat way. Hang ni kebakran Jepang kata umat Babel. Hau ni umat Babel. Hang ni kedekat ke benikong terter ngan puli nama tajuk pi kong kum ni. Bar kaperthai baro kalalong kawai ke ketien. Ong bar nga kawai ke ketien. Bat kawai ke jingkran. Ta, kidan ke kawai ke ketien, kawai ke jingkran. Bakala jaru haba kinang yalet ken riak no namingi bat kila yasham ya ka dauma dan he hagari sinar bat hang ta kila yashongdo bat kila ya ong parlok hi yang ngin ya thawi ki mau it bat ngin ya thang bahaya ki te ki mau it kila dan haka jaka ki mau bat ka besyang kala dan haka jaka ka sorki kila ya ong ru yang ngin ya te ya kanong ba kawai ya ladi bat ya kut ru kawai piba ka dan kintin yu ne kawai pinsyam bi kintin kawai bet nang tade bat kaba ki clear jongka kan kot hadu ka beneng batung in ya thau nam yaladi ban yo ke jing pen sakama keleng yangi hakmat ka perthai baro bat utrau lawan hiar ya ka ban khmi ya kata kanong ba pe bha ka jing ong ka jong trai ne ngakwa pin chaskor bha ka kot ka basan dan pidan ka bible jong piru pe bha ka kot ka basan ter ka ong ne bat utrau lawan hiar ya ka ban khmi ya kata kanong ba bat ya kata ka kut ya ka ba kilaya tei ki khon ban riu utrau la ong ru hakmi ki ban riu ki lalong uwei upat dang bat kidan baro tang kawai ka ketien bat yakani kila es dang banne ti menta konsentrate bha kani kentien ti menta ka ai ru em kan om khang yaki banne yakaba kila thmu ken namar bikidan ke kawai ka ketien kawai ka jingmut kawai ka jingong kawai ka jingkren kam dan ka ai ru ka bakhang ki haba kitmu bande kan nong ben perkhat kini em kim dan ya ka jing temu ke babah ki temu ke basniu kan long bet mar bikidang kawai larang ilala ban su thu phai ke di ka bod jong ka jing long kawai pitip na am ke ki bengi temu kum ki banget kan long bet ya ro you try kini ki temu ke basniu ba ki pen i show blai ba maki ki kwa ban long blai kisna kita kikut ke paskam kisna kita kikut ki jongki shadow station lor baki ong bakiru baki kwa ke ban poi ban pen i shau blai ba makiru kidan ni kata ka jinglong blai hak po jongki namar bikidan kawai ka ketien kawai ke jingkran kawai ke jingbut kawai ke jingle bat ka baki ki long kawai am utrahi udawan hiar na beneng ba udaong baki ke ba ki temu am kan long bet je kau ngam kan long bet kata ki temu ke basniu try ban siu hab ban penjat no ban penprana dakaba pen klumari ka ketien ke jongki bade hang ta ke habakim long shu kawai kam sei so shu bade ke beki kitmu ban le kham sim lalong bade hang ta kalong ka bor ba yangi bangi wan sa jing long kawai yaro itu ai kam apostol lenong ka baningkong pe ka kam apostol lenong ka baningkong hang ni pinsyam hagani ka jaka bah kadekot ke bakat ar ter kam apostol ningkong kadekot ke bakat ar ter ando kumta kilai lit phai se Jerusalem na ulum balakot ulip ubahajan Jerusalem kat ke jinglit singi sabatan ti anda kilai apoi hapo kilai lit kiu se ka kamera ka bahaneng ha ka ba kilai syong lab jer ki kerteng tu kadekot bakat saw kini baro kilai ne dakawai ke jingmut ha ka jingdwai lam bar ki kenthai bat ke Mary ke kemiu Jisu lam ba ki para jong ude hang ni pisyam gadon ka kentien ka boong baki layai ne da ka wei ka jingmut ha ka jingdwai Genesis lenong bakhat wei kini da ka wei ka jingmut banle persya yu blai kini ha ka kam apostol lenong baningkong par kile kamdo kilong ka wei ka jingmut ha ka jingdwai umdei su banle persya yu blai ban ya trei lam bad blai yero itrai berjayu hak kata kapor pat hak lenong ba ar pat wan mano te kentit ong ka tin jong blai kawan kata kal air ken ke babe kerthap bat kum tala pendap ke kamera bar da kawai da umen sim bakoi a pendap iki la yo i kita lit ding halor kli jong ki mar balai ki yo men sim bakoi kai ka dau baki yo men sim bakoi ka dau ka long baki dan ka wei ke jing mod hak ke jing doi yaro itrai darah ba doi am ngin long ka wei ke jing mod babun sir ngi ji ha jing doi baki pastor ki dang doi ki we pe itu kana gong lada ha kapor badang doi ya tu kana tengah jukli kita hapor pe itu kana par pisit doi ne mo hapor ba doi itu kana te ha kapor itu kana sit doi ne ya mam te beling itu no ta kapor ban
Ya banlong ta kawi kijing bet. It's very serious matter ta. Kadi kakam ka balong serious te. Imla banlong kawi kijing bet tang perbat wai ro. Jadi yang tam kolong ke yang bangla banong ba kakta bangi ngim sutu hakano korkom ro. Bakabor ngidono. Ngidono ya kata kajing pan ke jongiro namar bangim long ke. Kawe. Tau Jisu abu kwa yang bingin long ke. Kawe. Man hakajing long kawe PUE kadan kabor. Wat hakajing sniu ro te ngalapan ni pi. Genesis kawe hakajing sniu kilong kawe kalong wet. Kano tam hakabayday kababha. Kano tam habayday berkaktiin jong blay. Ngin ya long kawe hakajing duai. Bat nginget kan bingin CE ki kamba ki jong try. Amen. Amen. Anget habal apan benar. Nakaliang kajong kajing syakri. Nganjit banlet syakasngi jong kajing duai. Lada kata kasngi kadai kasngi kha jong piru. Kam lilai ngajit banlong lang kawe namar balai ngakwa kan banjob iki mensem. Ngakwa kan ban i ba mensem khoj balathe hakani ka jela ka jongi. Amen. Aku akan bani kan ba kandan ka jingkela hakim lang kasalang. Aku akan bani ba kimen siam kodor kin long kebla pen kre nam ta kata ka jingwan jong utrai. Amen. Namar balai hakim lang salang amla bandi ki khon jong piro. Hakata kan lang salang ka kentop ki bahayang basam jong piro. Lang salang ka kentop kan kata ngala banong ki la bandi kurim jong piro. Ime ipa jong pi. Ki bahayang basam jong pi. Tadi hendak ngin long mangi hang ni kawai. Kat ni ngilan Jisu wong tang aru te long. Ngili palat ya ka ar gidan hane. Kat ni kan nengot ngidan segi bapet live le ani bon ba. Si bon ba ngidan. Ladangi menjoram. Ladangi ngi ong. Ladangi ngi pan u Jisu wong le kam no. Onai bet. Yaro itrai. Yaro itrai. Usai tam tip nam tip kata. Utip tadi namar kata le kam no. Open pra bet. Beli umsya hapdeng tidak pulih apa gospel jeng Yohanes lenong ke bakat ar tartar seneng abala kren pang Judas kabatai bi yang bu syaitan ula subut ber syaitan au syaitan ula subut bat Judas bat nang ta de syaitan ula besut apa jeng dapat jeng Judas barkum ta wan ra ke jeng pat japra hapdeng jengki jeng di manu ke kamera marwara jeng pat japra jeng syaitan namar mau dan kita ke jinglong balada mangi ngide kinong pendapat japra ladangi nying yong ngim trek man wan sa jinglong kawai tetep ngila de ke ki konjong no konjong syaitan yaro itu ai oi kadon kapor bengi ngim lat cisa kata kaya da kawai ka per kata hari pilat te pila te hande pim trek pat man wan lang sa jinglong kawai te hang ta kan ka ab jing mai yo ngi kelalong no ki konjong no jong syaitan kadeng ta ngin yatur ban ngin ya be Maro ngin long kita ki beriu ken ki blak loy ban wan sa jing em ke belak pen kre namar ka jingwan ke jong trai kala ajan ba abau trai ulum abau trai ubu lang ingi si jaka kumni kenang bah kata kasngi ba onrang no onrang lang ingi ha ka jok por tang kita ki badan ka wei ke jingmot ada ngim dan ka wei ke jingmot dam oble nom lak ban rong no ingi ya ro itrai men sim ko anom the ha ka jela jingi ladangi ngim dan ka wei ke jingmot ban yadwai kapop na ka jela ka jingi kanam do kabor jong kiat kabor jong drugs ka bajur ka bajelai ka ni kat ni ka dan ka jings niu habok ka jela ka jongi kanum do ladangi nginom long ka wei ha ka jing duai ngi haban wan ngi haban dia ki kho sio kenyo kapet ke balang kenyo ban pet ke kerteng kan hon menta kala di kapor bengin pa si ka tien ka jong blai ngin wan ka wei ha ka tien jong blai bar balai de tang ka tien jong blai balak wan pronwan ngi ka wei ya ro itrai Nganai pi kanuksa na kaktian ka jong blay ban wan ra ka wei ki senran am kam dei ka besok ki senran jong Jisu am kim jula ban long ka wei wat lau Jisu la mi pat na ka baya bro hapedeng jong ki dang dan hi ki jing isrut hado kata kim la ban long ka wei bar pi puli ka Bible pin siap mi kata gospel jing Yohanes lenong ka ba ar pau seneng ba Jisu la mi pat na ka baya hari hapedeng jong ki ro ka dang dan hi ki jing klumar kim la ban long ka wei para senran do nomor balai ki dang trekam daga kam bakin jadok Hari bau Jisu pat syua bau on kiu sebeneng. Udah ong iki haka gospel jing Lukas bat kem juru haka kam apostol. Bau ong iki bakin up kan ya kata ka jingkular. Bar kum ta sisa bau Jisu la kran bula ong iki. Apa ula ong ban up eta ka jingkular bakila ngap ka jing ong jong Jisu. Bat ngaju ong iki kan te. Ba haka por jong kini. Mensi mukhui do par wan hiar. Ublei khon ro la lechno la kiu sebeneng. Dan ru kabalong na ublay kenja jar la juang kapor ka bedum tam kadai ki saus pa asnam hapedang ka testament berem bat testament batamai
juang kadai kata. Namar belai, na ublai kamdan ununo prophet ubayangkan sa sisian banyak lupa. Ngangam juang bakata kadai kapor bedum tam. Kapor bedum tam kadai kani kan. Hei ba ukun ru umdan nang tadi mensim ukun ru uparwan ukun ru laki uno salor. Umdan ni isu tena ublai. Kidan tang kisanran sudah angta. Tang maki sudah. Mensim ukun uparwan. Nang tada ukun ru laki uno sabneng. Kisyang tang para maki berkai ke babat diki baro pitip diki kaktian ke bau Jisu wang. Abaki kibat am kimut kilong kawai hagai hakaktian. Kawai kejengmut hagai hakaktian kejeng ong jong Jisu. Habau Jisu wang pin up ken hakata ke kamera. Habaki syong ken hata Jerusalem. Habau Jisu wang banap ki up badai hang ta habaki kloy ban ko ngu e kaktian. Tekum ta habaki long kawai hakaktian. Tekum ta wan hiarway o mensim bakoi. Yaro ijoy. Tak kalau di kapor ini begin buno ikan yam surut. Kakerteng kenhon kerteng balang buno surut. Kalau di kapor ini mentah. Begin bu kan saya kian ke jong bleh. Ada kapor jengi mentah begin buno ikan kaktian jong bleh. Ngilai be ya ke jing start ki babon bon. Ngilawat ki jing start ngalak banong ka ba per ki ba per. Ki beriung mentah nganong kim desu ki beri ki basabit ki basadom. Ngilai ki beriung ngilak be ya ke jing start. Mental ami seki pertai AI le mentah. Kajik start kadang jor kadang kelan. Bat sisangi iha baka jik start bakan jadok kat ni karoi balai baidai kaktian ke jong blai pat ngimyawa de kajik start jong kaktian ke jong blai pat. Balai ngimya persang banyawa tenrai jeliu ya baidai baka kaktian jong blai. Balai ngimya ong te kata hak badai kaktian jong blai te kat kum kaktian jong blai ka blathok kaktian jong blai te ka dei kat kum kaktian jong blai ngan ko ngo bet kat badai kaktian jong blai. Handai ya kaktian jong blai pat ngi shem ngi pen wan dor hi ngi pen kelan hi kamta kat kum ka jing suthu ke jongi bat ngi sna doktrin hi kamta bat ngi saong pat ba kita ki balik kat kum kaktian jong blai kita ki mamani ksuit pat kini pat ki ba pen kelan nya kaktian jong blai hana ki pat ki mani yu blai ba em ya ka jing sakri bengi ngi dan la juang yengi ro bengi dei ki nong mani ksuit yengi yong ba dei nong mani ksuit pi belawan hang ne reji ba mani ksuit ha pet celang jongi thok 6666 ha masendrung hang thie pihak ban ot khati jong phi ban jau snam ha ngilem ta ya mam ngi i ki ksuit kimi na ki brio ya ro itrai han re ngim sakri ngim mani re yo ksuit ngi mani yo Jisu ya ro itrai oblei jongi usim kisim trai kitrai uba ai ini kaktian, uba ong ini ben kongo ini kaktian, bat kisenran habaki kongo ini kaktian kilong kawai. Habaki kongo ini kaktian, barkum ta sawan hiar wai pat, men sim koi. Lada ngim tere ben kongo ini kaktian, bat ngim kloi ben wan hak jinglong kawai hak kaktian ke jong blai, wat ong bo blai the men sim koi, onum the men sim koi. Ublei unum buram mi kodono jing sakri, umen sim koi unum buram mi kodono jing sakri. Wala wang lar pisang arna lai hang tangan dan dekat. Hari pim buram pat kaktian ke jong blai ya, pim kongo kaktian jong blai, ublei unum the men sim koi kata jing sakri. Ya roi joai. Namar pim tere ate ben kongo ini kaktian. Lada kisenran hak tu kasngi, baro kisenran ki badan, lambe kita kiwei ki spar pogot ki badan hak kata. Lada maki ki ong ngim tere ben long kawai. Jisu wong up hak kata ke kamera, syong hang te po Jerusalem. Handai kiwei pat kiong kita na pedeng jong ki Petrus wong em syong tong Mesia ngan syong manga sani. Ngakam he manga. Jisu kami janga once you understand mono boong ba e kami mia kami manga. Lada maki kilong kamta mensim kun wan her to kasi. Ono man her dai le ro ya. Amar kem simla kongo iktin jong trai. Dari ta kalong badon kambai ngi. Haka pertai ba menta lada ngiong bangi kwa e kecing the jong mensim kun. Ngidon kam ken bangin wan sa kajing long kawai. Ba kajing long kawai ka de bitang hakai bet hak tien jong blai. Lada ka tien jong blai kong em ka bomot em lada kong hoot ken dei hoot. Jisu rong kata. Ai bak hoot jong pi kan hoot em kon long ei em. Mdei ban long kum ki khon hang ne par thai. Ki khon hang ne par thai ki long kum no. If mommy says no ask daddy. Lada imei ong em likilina no. Nei pa. Ni sile kom ta de. Bat ublei ru ngile kom ta. Lada ublei wang em likilino ni tiwe. Temanu tiwe. Lada mdei su ublei ta sabano pat. La bendei de wei pat ublei bangi ong bodi Jisu yom dei pat ne Jisu. Ngi semut dur hi bodi Jisu pat yom dei na Jisu ta pat. Yodi tu Jisu kalendar na. Ha? Yodi tu Jisu aktor na. Basubu apa wallpaper la de basubu kalendar. Yodi tu Jisu na. Jisu jengi ba em de ambi. Uni ta uang buram ni kaktian. Pi kongo ini kaktian. Pini iyo mensim koi.
pin i ke kamba ba pi pan ne ke eru ha ba pi ko ngo ini ke ketien pin yo ba ya ro itrai dan kam sa ke kendon ban ko ngo ye ke ketien jom tinggi dan kam ban wan ha ke jinglong ka wei ha ke ketien ke jong ble ya ro itrai so si ba ki brio ki pen ksan ha bala tip ti kena ba tip dia kita ong te na sentur jongki hoi ni tip ken baka absan terik kam di sikha jong jisu har ngi shule apat namar berlei bo jisu la kha kan ka di kasni ulawan melong brio sele seperti berka ong pat tip te ngi tip bo jisu kram kha absan terik disamba har ngi shule apat lalong bong la dani wirang bai long lalong tek balong kita kibrio bala tip baka top syntax ka pay tama te om bet pat ai kapay ta to kapay keng de om la tip ba pay te tem de ko kita kibrio bong ngitip ba arab santer disamba kam de sikha jong jisu rengi le bet pat nomor balai ka jingwan jong no jong jisu kris balawan long sip brio seperti dia lada pipi ong ye kata pi ba manik soy lada pipi li pensyai te ap santri kam thor te ni sikha ju jisu cima lada pi ong ye kata te pi ba manik soy pimbu rom su ke jingkha jong jisu kum da ni sei ke tin jong play pi ong ban pimbu rom su jisu ni kram ong bangim nget bo jisu la kha lawan long brio seperti ni kram ong ye kata ni ong ba ap santri kam de sikha jong jisu pi ba manik soy Pin ya poi du jok obleng tang ya pi terkong kena mempiang apa du jok. Are kuno kum ta. Ngin poi du jok man kuno kum ta. Apa rang pen i ka ketien ke jong obleng. Ngi kram pen ram hiru ya pi balik Christmas ma. Ngi pen i ngi suang ya pi kam tho te ka Bible pi ong pen paning ngi ba manik suat. Kuno kum ta ngi manik suat. Ngi kram manik suat. Ngi nget ngi tep bat ngi ya lau hiru ya kata nak kapos kapor ya kan jingwan long brio jong Jesus Christ. Kumno buwan ban ba ya kapap jingi bag ba usha ba kumno bu yak halor keding pna nginget lo dia kata hari ngi ong baka tarik kam day arpsan tarik disambar ya ro itu ai Good Friday was so linggo ba Good Friday te ma ka Good Friday pet ma arpsan tarik disambar hato man kasnam ka day bet hakaju kasngi kala bandai si ublay si ningkong si bar si palay takum tadi na Good Friday tadi bisi tok ding tarik pakan kala. Use logic hangda. Denam dena. Hab day bisi tok ding. Katarik kan per. Sikha tam lilai. Sikha ta arpusan tarik. Katarik ka di bandai kasngi dedi kumno biang bai. Hari Good Friday tadi bandai bi Friday. Labuk, katu labuk. Buat siap cu. Mano. War kata. Wah, lalu si lihat booking mau kumto tu labuk. Studi siap jong Jesus Christ labuk takadau katarik dadi kado kanur takadau teng ngat March teng ngat April wah biang baik la dali ong kata apa dah pi mani ksoi pem nget cu kejing yap jong Jesus Christ are ngong beli nget ngong katarik tem dai berkat tang kejing berkat jong piru dei bisi to ding sehana hab ban perngat bisi to ding kasih kapal beli perngat baik kum taru ma bandai bi kata kasngi bet menjupen ngat dah tetang tang ila sutu bakum kibrio ngim kloy banwa de ke jing start nak tien jeng bleng ngim kloy banwan ke jing long ka wei ban sutu banwan ra ke jing mut jigi kat kum ke tien jong bleng yaro itra takada baka perthai boro ka wei ka iben yengi bet pet tang makini para kastan kim la ban long ka wei lada ngi subut suko ngo be ke baka ong lada ka bible kong a ting ong a lada ong bi ngin ong bi lada ong ke ngin ong ke yaro itra tadi yang tak ada ngikloy ban ko ngo ban wan ha kajing long ko wektin jong blay jisu wang ye kata ke pan ke menjor katakan nom anget ublen ker khu yang ngiling bakane ke tien in yo ban ya dwai ken hene ka pon ngin yang ne ka shong ke jong in let ken ban long ka wei ha kajing dwai kumju lam bagi ki para bagi hen ki bay pet dang ha kane ka por o nyim pen ram yeno inoro hade ka long tang ka jing kentu ba ka jing kerpat bangin wan sya ka jing long ka wei ha ka tien ke jong blay cái jing long ka wei ken how man sim jong blay bangin ko ngu ye ka tien ke jong utrai am ka tien ke jing ong jong no re jong no tadi hang ta ba ai what ai ba ki bri ki nyo ben yengi ye ka jing get bengi dan hari ta abi ki bri ki nyero kita ki bri ki bam patep yo blay ba em bengi ngi sakri jisu kan
Kajing long kawai ke jongki wat ai bangin that rong. Ngin wan sa kajing long kawai mangiru kumbaki ki long kawai. Ngin long kawai ken hakaktin ke jong blai. Ba kumbakaktin jong blai ka ong kumta. Ka bha be yangi bing sunget bet kumbaka ka ong. Laraktin jong blai ka ong ngi pengam. Ngin chu pengam bet. Laraktin jong blai ka ong pediang. Ngin chu pediang bet. Laraktin jong blai ka ong ai. Ngin chu ai bet. Kandan jing e ayu la dangi su ko ngo. Ngim do nong ai ru em ha bangi ko ngo kitin jong blai. Ngi yo ban ban si bon ba ka nong. Bat hakade ka por ngin yo ban dwai ken. Namanta kini kimen sim ki baya pet hakade ka por ngin ya dwai ken namanta jong ki hakade ka por. Trai Jisu hakade ka klemat. Ni wan akhmat ke jong me ka ban dwai ka trai. But ai ngu ning kong ka trai Jisu ya ka ba me mengwan kran ka trai hakari ka por ka ba me kta ni ka ba ka tien be ba ai yang ka trai Jisu i songo ka trai Jisu hakari ka por namar ko me melong away ka trai u blek pa blek kon blek men sim ki wan ha jinglong ka way ta ai ba mangiru in wan ha jinglong ka way ka trai Jisu But hakadi kapor iwan bandwai lem hoi wat laki di kipara ki hinman kim dan lang hakadi kapor hari trai ji sungi dan lang hakadi long kawai hakadi jing duai bergangat medan ni ka bor ka ban kata ikir kum juk ka trai ji su ba makir kin yo ka jing sngo thu ka trai baka do kalau badan kam bikin wan ka jing long kawai ka ktin ka jong me ka trai bikin wan ka jing long kawai ha ka ktin jong me hakadi jing ong jong kibreu hakadi jing pen sngo jong no ka trai hari hakadi jing ong jong ka ktin ka trai ji su ba hakadi kapor nga duai na mata jong ki bikin kloi ben pen rit yala de bikin wan hakadi jing long kawai Trai Jisu hakade ka por ka duai hakade ka klemat ka trai. Ya duai ka trai nam ta joki. Lal ki dan ka jingpang ka jingstom ngi duai ka jingpen khia ka trai nam ta joki. Trai nga duai me pen khia ka men sim joki ka trai. Me pen khia ka do ka joki ka trai Jisu. Man ai jingkermen man ai bor ki sa sisien ka trai. Begila ka trai ben shakri ya me ka trai Jisu me. Ai jing job me yaki ka trai Jisu. Ngi duai hakade ka por ka trai hakade ka klemat. Miles ne yaki trai ibakardu ka trai ka jingi ibakardu ka jingkermen Ibarat dan hapedeng katrai, jong kaben sim kaben snow katrai ban ben dukut no ila ka jong ka jingim, iba snow katrai ba kim la sha shu ka jingim joki, trai men ben chat bor eki, trai man ai bor eki, men ben yang pat eki sa sim katrai, hakaktien ka jong me, namar habang ini ben jorlang men ta katrai, nganget men le eki ba thmai ka jingim ka joki kum ju trai Jisu, ai bor eki ka pa katrai, shimti me eki ka trai Jisu, idwai hakardeng jong Jisu, amen. Oblain kerkui pi, agak bidang long kecing kerkui ram iki bero. Gin sekindo biang agak live agak siblay, agak porsan baje kan. Beli shibun, beli kecing sultan dekat pati. Amen.